The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi kiwai. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun riulak. Just wow. Ka Office u Chief Electoral Officer Meghalaya kala penmi ika draft electoral roll arja punriau na kabanta baro nrhoptali gi assembly constituency jong jilla Meghalaya ha ka chingpeng khre ya ka special intensive revision SIR arja punriau ka chingpeng mi ika ni draft electoral roll ka bodak ika chingsedang jong ka por bla bo da an ban aila dik pajba ban pha iki claim but objection ka ban beteng na du santrek naila arja punriau hadu ka sautrek nailur arja punriau ya ka draft electoral roll la Pajba High Office Jungi District Election Officer, Electoral Registration Officer, Assistant Electoral Registration Officer, but Haboro ki polling station Hakalenga Jila. Asamri copy shik sing sanyima gibla itu, kinongelam shnong, kidarba shnong, kinokma, but kiwi chakabla shimjing itu dakatran. Hakani ka SIR, katrat election kala penlong ki jing Pynshisha, takabalait na kawai yang shakawai pat, Hakalengi chaka jungu Jila. Kani ke jing trikam kenthop ya boro arflai lak south khandai jar ruspa samsan ngut ki Nongthep buat ha Meghalaya hakabla la ban sam but digitize ya boro ki enumeration form hadin ke jing Pynshisha ka draft electoral roll arja punriu menta ka don hadu arflai lak rup khandai jar arspa supply ngut ki Nongthep buat ki bakenthop spolak sunfly jar live khandai ngut ki shenrang khadwai lak khandru jar shispa khandai khandai ngut ki kanthai but san ngut ki Nongthep buat ki bare ki third gender Hagadi ki jingpeng kala nyolak nyupsan ajan ruspa andapsan ngot ki Nongthep buat kila peniso hagbenta self mapping kadba khadwailak nyupo jar nyuspa khandai pa ngot kila peniso hapo hagbenta progeny mapping ka peniso ikerteng bak jingtep jung kimi pa lani ki temen ki kro jung ki badan ha ka SIR database arajar san Katrat election kala kadauru ba arlak arfarajar nyuspa praprongot ki Nongthep buat ki ha hagbenta no mapping ki barang don kam ban Pynshisha shushu haga notice face haga por ban bishar yaki claim but objections hagani ki chimpeng kre labru shilak prapojar sauspa arngot ki Nongthep buat hapo ka ASDD category komot absent shifted disease and duplicate kani ka kenthop ya prapojar sauspa khnai ki blaklat no sausan jar khadwai ngot ki ba omshim lalap ne absent Safu arajar sans palai fu arngot ki blakarya jakshong saujan ruspa an frangot ki blakam bagi kentaj ban shem yaki enumeration form lani ki wegi ki daw ban nrujar nyuspa iwe teli ki kerteng balsham bagi long duplicate ka Election Commission of India kala menjuru ya kachimpen bet thamai ki polling station ha Meghalaya hakabla thau thamai prapan ruteli ki polling station Dagani kajingdan ki polling station na jala kala kiu na kalaijar san spasan puai shakalaijar ruspa lai pnyu teli ban pensuk ikpaj ba ha kajing thabut u Chief Electoral Officer ka Meghalaya la penshai bagani ka draft electoral roll kampat dei satya ka final electoral roll kinong thabut kila ban pej ikerteng jungki lengba ka voters service portal ka website jung ka CEO Meghalaya ka isinet app ki boot level officer lani hagi electoral registration office ki badan marjan Katrat election kala Pynshisha shushu bagi Nongthep buat ki bahab hapo ka no mapping category ken am sya penduk kerteng bej henry kindang sya bishar kat kemi kenon an ban aila iki ban Pynshisha ban suthu haswa ban shim ya kanu rai Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya